Kahinyo Tab Youth Council HYC hak jingelam uba Roy Kuparson Rem President hak step arp khandai tarik unaitung arja arpun rio kalawan IT de jing tho shaulat ke jela Meghalaya o CH Vijay Shankar ubalong ru Chief Rector ke North Eastern Hill University benkir pad ba untuk klar mardor halo ke jingtung Vice Chancellor hak University dau Professor uba Khamduna karta hak jing Shakri Uba Roy habakren chikila pathai khubor hadin gajing wan yakendo yeulat ulo ong ba ka Ministry of Education ka Sarkar India ling ba ka chithi kala pinmi ha ka arpo artrek unaitung arja arpenrio kala pintip ba ka President kari India kum ka visitor ka nehu kala minjur ban IT ka kam Vice Chancellor sha Professor Saroj Kanta Barik na ka Department of Botany ubala kado ba uday Professor ba ar na pedeng kibla rang ba rta ha ka University Henry ke HYC ka ong ba ka ni ka rai ka long persya ka statute 2 in bracket A clause in bracket 2 jong ka nehu statutes ka blak pin kala house nam aja khatlai bat ka ni ka statute ka grand shai ba habakut ka samay tre kam jong vice chancellor dai tang u professor u bla he rata tam ha ka kam u badai ben shimti pinyat ke HYC ka lapin pa ba ka shithi jong ka ministry kam shem la batai satya balai la ya light no ya u professor Dr. R Khongsdea na ka anthropology department u badai men tau ba he rata tam ha ka jing Shakri ha ka university Uba Roy ulo ong ba kajing thung yo Professor Baduna karta Shakri kapau ba kalong persya ek statute bat kala ban kata ek jing yai bait karu kompenya ya po ka university shu ulo ong ru ba ki statute bla thau ha po ka nehu act ki don ka board an but they ban board da baro ki board ba khmi ek university KHYC kalakar pad yulat ke jela kum Chief Rector ka nehu ba untuk klar bat shim khya ek ni kamat da ka bakintu ka President kari India kum ka visitor ka nehu ba dia ka Ministry of Education ban bishar biang ka hukum bala pinmi ha ka arpo artrek unaitung arja arpin rio loong bana ka liang ulat ke jela ha ka jing kren ba ka HYC ula kular ban pha ek jing tho sha ka Ministry of Education ka Sarkar India ba ka niat bnia Kebeningkong du bat ka kamat ka bakaseng kalabu Ahmad jong governor kum Chief Rector jong ka nehu aku kopot kum bagitip u Vice Chancellor jong ka nehu mentau benai ka arpun rio trik jong mentau benai ula kut ka samoy trikam ka dulu bat kat kum ka statute dan kaan jong ka nehu ko ong bahadin ba u Vice Chancellor ula song thaj lani umla ban trikam lani dangdon haka jing penbet bantung yo Vice Chancellor bat mai na uba shimti ka kam hapo nehu dai bantung ya unu senior most professor banlong kum kata u in charge Vice Chancellor hang te put nehu dai kai ka bangi yo i galong ba ha ka arpo artrik nang mentau benai ka Ministry of Education kala penmi ya ka wei ka hukum ha ka ba kala pentip ba ka President jokari India kala thung lane kala ai ga jing menjur na ka benta bantung ya u second senior most professor ban shimti kum UBC ban pet lane ban in charge ya kan nihu menta support tat haduk bangin yo UBC batmai kani ka jingle jong Ministry of Education lengba ka jika approval jong i President Bedombrom jong kari India kum i visitor jong kanihu ngi shim bakalong persya ya ka statute jong kanihu namarla da puli ya ka statute jong kanihu kala de ban keren da ka basyai haka statute 2A clause 2 kala ong da ka basyai ba habam don unu UBC lakut ke potrekam ke jong ulan ni omla bantrikam UBC lani bat kum ta ter u senior most professor ude ban shimti kum u in charge VC dai kai ke baja mentang te ni hu kalong balak thung ya u second senior most ka jingkeli ka bangi kwa ban keli ya ka Ministry of Education lengba governor ya ka bangi ai ka jing tho kalong ba u governor kum u Chief Rector jong ka nihu bat kum juru kum u kli kum u representative jong ka President jong kari India hang ni ka jala ka jongi ni kwa balangba u governor bun tho shaki bor ki badai pet la kalong shaka office jong President la ne shaka Ministry of Education ban penken mau ya ki bakadon kani ka kendon bat kanihu la ne ka Ministry la ne kanu ki bor ki mlakan ban pentrikam persya ya ka kendon ka bladon lepa borok sekatang ya keren bagi kwa bakanihu kan pentrikam ya kan penyak be ya renti kan penyak jiki kam pun nehu kat kum kan nehu act 1973 kat kum kan nehu statute si ong dei ban pentrikam ban pentulun iki kam kat kum ki an dari mentang yu i pat hak jing thung ya uniu in charge VC la pen ken ya kawi ni ki kendon jong kan nehu ya ka bakum ka seng i kwa ban penpau mentang ka sengi wan ha u governor ban kerpat yo governor bo dei ban shim ya kan ni ka menta ya kan ni ka jing kerpat ka jongi ban pentip bat ban ong
ya keyboard kepada pet lah kalong ya ke Ministry of Education bat kumju ru ya ke Presiden ba kadai ban but bet but renti ya ke kendon ke badan hapok ke statute jong kanihu ba kumju ru bantung ya u in charge VC hakum kani kapor de bantung dau in charge VC u bade senior most professor kum mangitip hi don senior most professor uba la ban uba dei hok ban simti kani kam ndri yau tau senior most professor pat klem don ba keli lafi Kalau ini mensimti ya kam ne kadau ko ba pelong ya ministry banom ai atau senior most professor I know only second senior most professor ti nakaliang ka jong kaseng nilai keren buat di governor jong ka jala ka jong i ba nakaliang ka jong governor ula ong ngi ba nakaliang ka jong unsat ho buat unsat pentip ya kani ka jing dawa ka jong i syakibor ki bahajrong bat unsa ongru ya kibor ki bahajrong badai ban pentri kam lane ban le ya kanu kam ban ai kanu hukum dai ban but bet bun renti ya ki an ya ki kendon ya ki baladon kum kanehu act 1973 bat kum juru kat kum ka statutes jong kanehu kata kadika jingdawa baka jing yakren ka baningkong pi ngim kwa ban comments ya ka jing snow ka jong kita ki stakeholders support nihu nama stakeholders jong kanehu kim dai tang ki badon hapo nihu ngi kum kinong song kum kitrai muluk kitrai jela Meghalaya baru ngi dei stakeholders te habang iyo i bakanihu ka Ministry of Education ka penken ya ka statute ka jong kanihu hi ngimla ban chusnam naman ngila puli ya ka statute jong kanihu ngiyo i ba ka statute jong kanihu ka kalong da ka basai ka kret ba acting VC la ne in charge VC udai bandai senior most professor kumangitip ru about senior most professor udai professor R consider ubadai naka Department of Anthropology katkum ka jingtip ka jongi ka ministry ru ka klem keli ai na klem don bakali la fin shimti ne fim shim hoi la dau tau senior most professor open ijing ban ong banganum shimti ne kam da ki dau ki ba fair ya kata la ban long ndai katkum ka jing sautu ka jongi ka jing sautu hi ka jongi ka long ba ka ministry ka klem ai ru wat ya kadau babalai la thung do second senior most professor hajaka senior most professor bing kumban chupentep ya pi kani ka kalajau ru wat hapo Manipur University hau banai mi ki thung ya third senior most professor kumu in charge VC ka senior most professor ka le chapo high court ndalale cha high court ka stay ka order jaka Ministry of Education bat ka IT haka senior most professor ban penyat jaka university tat hadu banginda yo VC batmai ti kajingwan ka jongi ba kajing pensngau ka jongi hau governor kum chief rector ma bat representative jongka president kalong ba ngim yaha ban ong bangin penken ya ki kendon lani ki an ki balasna pi borok si kata la de pipet ki statement jong ki stakeholders ki ong ba ya kanihu de ban penyat kat kum ka statute kat kum ka ai rei mentapat ya kata ka statute ya kata ka ai lapen kenyo da ka Ministry of Education ne da ka mo da hadin ka approval jong ka governor ya kabana kaliang jong paseng ngim so ya hap naman ngi kwa hi baya kanihu kabalayat hapreng ka jingkulmar mentari ki kato ka disnam hapreng ka jinglong jingman kum ba kalong mentangi kwa bakanihu ka dai ban penyat ya ka kat kum ki kendon jong ka an ya ki bal adon lupa ngiwan namar haba ngiwan ban penpau lembau governor namang isu thu bau governor udah chief rector jong kanihu ngiwan ban penpau khma jong u ban ong ba kadon ka jing ya lat la ne ka violation ya ka statute jong kanihu bat lembah kani ka city u governor un sapha saka Ministry of Education dia si ban phai biang ban penkelai ya kani ka order ya ka bala ai ka arpa atrik lim tau kanai ngimtip kay ka respond ka baka Ministry of Education kan ai ngin up ya kata bat hadin kata ngin sepet kay ka bangidai ban le hot ka jing mi lenti ka jongi pakalong ba day ban wan do permanent BC apo nihu kata ka proses kum boong governor yang imentan ba ka proses nak bentang bantung yo BC permanent kadang yat menta syakmat le si tang hadin katuk ani kan sajab kan surlong ditat hadu kata ka por ya ka bamentahi ka jingkwa ka jongi kalong ba film day kin ban penken yang kini kendon namala da piken penken menta it will set a back precedent ko mangiong kani kala banlong nang ni syakmat ru menta pitung yo second senior most hakipor ke bansawan yo pitung yo third lan yo fourth senior most tekan wara ka jing bakla bat ka jing penken yang ki an ki bakani hui kasna Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpunyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom.
Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ika dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba